Hakapor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakabenta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nakabenta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yes no, but ka ICA. Kadba ki baying hasem ki nong yalam shnong bat ki padba jong ka shnong maunai kidang don hapadeng ka jinglingo ya ka jingjar nga kensan jong uba Boniface Kurba ha ka janmi jong ka laiterek ujeliu arajarpsan ki padba kila pentep sya usordar shnong ba kila lab ya ka wei ka mediam kabala per haslaum bat marmar ka shnong kala pentep sya ki pulet ka mairang bat hadien ba ki pulet kila deb ban sei ka met shalom ki bahayeng u Boniface Kurba kila pentigna ba ka mediam ka dei jong u Boniface Kurba hadien bala deb ban pentigna ki pulet kila penkin no ya ka met ka barang sa sya Tirot Singh Memorial Civil Hospital mairang ban le ya ka postmortem bat ka jing toket halor kani ka jingja kadang ya chakmat ban lab ya ka jing shisha. Ya kamet u Boniface Kurba u baladon kumba lai pupras nam karta la lab de wei khna katba udang le khwai u balayo I ya kamet ka bala per haslaum hakawa kabaret kabadon sharum jong ka jingking kabadon hakashnong maukhap maunai bat kinong yalam shnong kilaong ba ka jingjingai na kayeng ba u Boniface Kurba usa syak ka jaka balap ya kamet yap jong u kan om duna ya ka arspa mitar ka jingjingai. Katkum ka jingyatho usordar kasinong maunay uba phosphorus marunyang uloong ba layoi khaddu yo Boniface Kurba da ki parlok ki bayri slap lang bat u hakmat kawai kedukan kabadon harut surok hakamet jong ka arpun raitrek u jemang arajar arpsan ulai tu ba hakapor khatwei baje menmiet u Boniface bat kitai ki bayri slap lang kila lepai la kajong kalinti bat kita ki perlok bayari slap lang kidang yoi hakapor ba Boniface udang yad halor kajingkieng usordar ulai thuru ba katkum kajinga thu kita ki perlok u Boniface hakategemien uladi kyat nadu ba Boniface Kurba umwan yengshu ki bahayeng hasem kadong maukhap maunai bat kashnong maunai pelun kila pelong ya kajingwat shnong bat kila debru ban ai daka FIR sya Mairang Police Station. Kasih dilentuh atas bak. Tuh, aku beda bak kena kajingja, aku bering kajingja, jong Boniface Kurba, bala lai pupras nam kata, nak kena kasnong, kena mau kap mau nai, te nadu kasni aku kena itring, ulaja nal kajong kayeng, bak kendian, adu kena kasni bangi ngelalap, ya kan mat kajong nang ni kajaka, macam tu kai kabaja, aku tu kamian, nak kaliang jong lambat wei, nak kibahing kajong kleme nak kena kentut dong nang ni mau kap. Banlik sa maunay kilelet sa tay kajaka banlik don kam ini Boniface wana wat pai nak marway umat kajing Islam bandap kam ko tu way o bahayeng tumta hadin mo ulawan pai sa ni ka jaka ba usa ulai kendo ya arngut gitu ki perlok ki bara songkai atau mat dukan ke khang namba ka kajing jur jong slap tumta kle songkai kle kidan ki basong hang tu jadi nak kalian uru ulai songkai hang tu baki hadin katukan ipor nak kalian jong utu bayelik lang utu bahiyang banekong ru kile kenduk lang hang ta wat utu pat ulai nak binak sieng bat hadin kapor kemba khatui baje tam itu barok lengut nama kapor kalamin bat kacengjur jong uslap kile perkat banlik nak la kijong kiyeng te nak kalian ju ulai nak sakmat bet kidang pe ju bat hadu ba
Boniface ulak poi ha kani ka jingking ka badan hang ne khmat na kaleng joki ru kilali phai na sayeng badi kata ka jingeu I ka bakhadu ka joki ni ki arngut ha bai dei ba Boniface Harin kata nakaleng jong ki bahayeng hasam ru hakatu kamiet ki tempat pakhat ai te dei hakani ka step life filtering nakaleng jong ki bahayeng hasam tu adan ka jing pakhat spang ju balik umpoyeng amar la ki phone ru myo su la switch off ka phone te kam tak lai persang banwat hakatu sngi nakaleng jong ki bahayeng badai hakasngi life filtering bat hakani ka shitering nakaleng jong ne kan dong le persang ya ka bakin wat ya hakini ki arti lagi sngi riki mak ban lap satya kamta nakaleng kum kasno mau nai pulun hibaro ladon ke jempar khan ba hakini ka sngi ublei kabari sitaring ngile poilang hangni pani parkhan ya ka e ga bangin le hapring kani ka jing jia to bakum kasno ngim sula ban pedang ngim sula ban modur kamta ngile panbai ba kum ki rangba ni ki pai ba nosong snong kindon ka jing yawat yu kamta ngile panbai de menin ka sngi ka artering ngila donlang boro Hibreu kumba sanspa tam ye Hibreu irang ba kile poi hane jaka ba ngila don ka jingwa ju namba kan ni ka jaka kum kasnong hi jan boro ko we ngila ya wa dun ringim la ban lap satya ye te kamta haba menen kasngi kla supun kut nok kumtu nakaleng jong ka yeng ru mata kasngi nama ka jing bom suhun ka jing bom susuk hapren ka jing trilang bat kum tu borsnong ngile persang ban wa nok da Hibreu ki bala ban jingi ban rung ki thui ki ba jeliu ru hapin ki artli ki thui rei imla ban lap satya ai bat mata sipang hingi dong yo ka jing tip te kan ka jaka ha jaka ba dan kan ka mat kam da jangai na yeng ta kumba hapo aspa mitari ai lalap pat yang ni ka mat ju dong ni wi khna ta ka jing petip ka leng jungi mata ru ngidang ap na kamta manglada bang ai FIR sagi pulen kamta ngidang ap nakaleng jong ka police department ya bakin wan haswa bang safety ni kamat suku kat kum ka jingi thu jang kini ki arngut ke baya kendu hakapur ke ba makiki kendu kalong ba peladan hapin ka jing buat ndesu ke ba udang mau ndesu ba udang ngat peladan ke jing buat itu